Te kumno phi ïathuh lem kyrteng jong phi shuwa ban ïaid? Kyrteng jong nga dei Saring Langbang, ba sah, ba shong sah Shangpung. I kong pat kyrteng kumno? Kyrteng jong nga Katwayo Biang Bitang, ka sah ïa Mynsiem Mynsiem Ladthadlaboh Jowai. To phi kumno phi ïa kane ka film Tyngkai? Ka best bha. Ai shibun ki jingsneng ha kane ka film. Tama. I kong pat phi kumno? Ka best bha phi bah. Ka bun bha ka jingtor ïoh na kane ka film Tyngkai. Khamtam ine i long kmie lei. Ka best palat. Ngi dei ban jied ïa u briew ba best bha. Namar shisien ba ngi la jied em, ym dei ban lehkai lane lehbeiñ ïa u. Tyngkai. Tyngkai mo. Te ko long kaei ka jingsneng ba phi kum long kpa mynta? Ai shibun ki jingsneng kum ki ha kane ka film. Kum long kpa jahar. Ha burom markylliang. Burom markylliang ïa ki. Khnang ba kan ym shepkai ko. Khnang ban wanrah ïa ka longïing ka lang. I phi shad lang ma, phi leh reels. Bar ngut. Kumno phi poi ban leh reels lang tu? Lang tu lat. Phi poi ban leh reels tu film Jingrwai. Jingrwai jong te i Shitkyrang. Shitkyrang. Por ba i lok jong nga em, ba i peit kane ka jingrwai kaba best bha, ba rwai ka i para kmie. Hoi. Te ong, ïa leh reels noh ïa kane ka jingrwai. Phi dei ïa u bad i mynta? Ha? Dei ïa u bad i mynta ta? Dei para kmie. Para kmie. Phi ruh shait rwai? Sngewtynnat ma. Te phi sngew kumno ka jingrwai, ka sngewtynnat ne kumno phi ïoh? Ka best bha ka jingrwai dei. Sa kawei ruh ba best ka jaka ba dei ang. Hoi. Sa ka daw ma. Sngewtynnat, khublei shibun ïa ka por ka jong phi baroh ngut. Khublei shibun ba ïa ka jingrwai jong phi. Te nga kyrpad ïa baroh ki paralok ban wan sakhi ïa ka film, best bha. Kumta khublei shibun. Khublei shibun.